Lymda kylla kaba mut, phin ym lah ban ïoh psut ha ka hima ki bneng. Phin ym ïoh, phin ym lah ban ïoh psut ha ka hima ki bneng lymda kylla kaba mut. Ka jingkha pat ka kren ïa ka jingkylla kaba mut. Ka jingkha pat ka kren ïa ka jingpdiang ïa U Jisu Khrist. Ka jingkha pat ka kren ïa ka jingpynbaptis. Ka jingkha pat ka kren ïa ka jingshim sienjam ban rung ha kawei pat ka level. Haleluia. Amen. Te ka daw hap ban kha, lymda kha. Nga la pyni ïa phi naduh mynne ka jingïaseng kaba nyngkong. Kata ka jinglong babha, U Jisu un ym ithuh. Amen. Haleluia. Phi ïohi ne em utu u rangbah samla uba bha, ong ka Baibl. U da wan tynjuh U Jisu. Sa kaei Jisu nga dang duna nangne. Ani, u nongbat hukum bat aiñ tu utu. Ong U Jisu, me la kynmaw shaphang kine ki hukum? Oh, me ïa kren shaphang kata te me Jisu. Naduh dang khynnah la spell ndet ïa kita ki aiñ ki hukum. Sa kaei shuh. Still U Jisu dang ïohi. Hangta hangta hi u hap ban kha ïa ka jingsarong. Haleluia. Te ka daw U Jisu u ong, die noh na me ïa kita kiei kiei baroh ban ai noh ïa ki baduk. Tang ïa kata ruh ym lah pdiang, te kumno ym lah ban ïoh leit psut ha bneng. Haleluia. Hap ban die noh. Ban ïoh leit bneng hap ban die noh. Don kiba sngewthuh bakla, te phi ki ong nga, ni pastor te phi. Ni ki sngi, ki sngi kiba sniew. Ka Baibl ka ong hap ban die noh ïa kiei kiei baroh. Nangta sa shakri beit ïa U Blei. Die noh ïa ka kper, die noh ïa ka kali. Die noh, namar ba leh ïa u hana ba U Jisu u ong, die noh ïa kiei kiei baroh bad to bud ïa nga. Nga kwah ban pynshai na kane ka jaka ban sngewthuh bakla. Bun ki die ka lyngkha sa kylla nongkhrong. Ïa ka kali kaba kamai ja, ba ai ja, die noh namar ong U Jisu phah die. U Jisu um phah die ïa ka lyngkha, um phah die ïa ka kali, phah die noh ïa ka pop, ka thok, ka shukor, ka lamler. Haleluia. Amen. Die noh ïa ka thok, ka shukor, ka lamler, ka tuh, ka thim, ka awria, ka lehbor, ka lehsor, die noh ïa kata baroh bad pdiang ïa U Jisu Khrist. U Jisu u kren ïa kaba kynja mynsiem ki briew bad ki long kum Nikodemos, kren beit ïa ka doh. Ta ka daw ka ïalait. Ta ka daw, ynda la die lyngkha, la die ka kali te, sa ïoh ja shuh na ei, nei. Ta ka daw sa kylla long nongkhrong. Ynda la long nongkhrong tang bai, ïeit ïa U Jisu tang jingainguh ruh ym ïoh ai shuh. Ma balei la phi beit te. La die noh te. Amen. Haleluia. Kawei ka ktien katba nga dang don jingduwai ha kane ka taïew hi. U Blei u pynpaw, U Blei u ong ba nongshun ba khraw tam jong u briew um dei u Soitan, um dei ka pop, dei ka jingbym tip ïa ka ktien jong U Blei. Amen. Shisha phi ïohi kine ki sngi. Dei namar ka jingbym tip ïa ka ktien. Ong ka ktien jong U Trai Hosea, ki briew jong nga ki la sakma noh namar balei, bym don jingtip ïa ka ktien. Haleluia. Namar ngi sngewthuh khongpong de. Jisu u ong hap ban kha ïa u briew, une u briew Nikodemos kat u nongïalam niam u ong pynban hap kumno lah ban kha. Ka la ïalait palat palat. Kaba ïeit jong U Blei namar balei, kam don kata ka insight, kam don kata ka jingïohi kaba kynja mynsiem. Phi ïohi bad phi tip ïa kane ka jingshisha. U briew ba shah ha ka jingïalam kaba kynja mynsiem, kaba kynja Blei, u ïohi shibun kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ban ïohi uba don shibun ki jingstad, hynrei u kyntait pat ïa U Blei. Haleluia. Dei na kane ka daw ka Baibl ka ong ba hap ban kha ïa u briew. Sa shisien nga ong ïa phi, ka jingkha pat ka kren ïa ka jingkylla ba mut kaba shisha. Hap ban die noh ïa kita kiei kiei kaba ngi sngewbang. Don bun ki briew ki la pyrshang ban kylla ba mut, hynrei kita ki jinglong ba sniew i dang don beit. Tok tok. Hana teng teng hana. I ong te iwei i kong ïa nga, teng teng ïa ri ki. I ong ni pastor mynshuwa nga dei nongshad pyrthei te phi. Ni ynda la ïa rwai jingrwai pyrthei ki dong. I ong te i ong sha i kren ïa nga. I ïathuh ïa nga. Hei, te i jingrwai. Kumno ym to ïa te jingrwai jong utu Bah UN Sun te. Ha? Oh ye yo. Wan ïa shad ba ngi na dik dik dik. Namar la mlien mynshuwa phi ong. Ni ïa tem de ka jingrwai de automatic ni. La bit hi. Dik dik. Sdang khih met ana. Ong ni pastor. Long pop se. Ong wat ym pynkhih shuh u Soitan. Pynkhih beit namar ha U Blei. Amen. He? Don de. Teng teng iti i jinglong basniew i im beit te. He? Ngan ym ong tang i khynnah samla. Wat ki rangbah ruh i don beit iti i jinglong i basniew i barim. Teng teng i wan paw phung. Nga wan paw itu dung ngak ka mynsiem dei ne em. He? Ka dei. Da phi ong nga te ngam leh mynta ngam ngeit. Tang ka daw ka Baibl ka ong hap ban kha. Ynda kha ka mut die noh ïa kitu baroh. Amen. Hap ban ïa bujli noh. Ynda la die noh ïa kitu baroh, la kha thymmai. Bad ynda la kha thymmai ka Baibl ka ong kumno. Shithi kaba 2 Korinth lynnong kaba 5 dkhot kaba 17 ka kren ka ong kumne. Naba kiei kiei baroh kiba mynnin ki la duh noh bad ha khmih kiei kiei baroh ki la jia lang kiba thymmai. Haleluya. Bad ynda la kha thymmai ïa phi, katu ka Soitan ka dam don jaka shuh. La ka wan paw teng teng ba kane ruh ka dam don jaka shuh. Haleluya. Lymda pat kha, phi pynkohnguh beit ïa katu ka jinglong kaba rim. Ïa katu ka jinglong kaba rim kaba mynshuwa kaba la jia. Te na kane ka daw ko ki khun jong U Blei, ban ïoh leit pynsuh bneng, donkam ban kha ïa uwei pa uwei. Ani ka jrong palat ni ka ktien jong U Blei ngan pyni, ngan mareh hangne ni ka ktien jong U Trai khyndiat. Peit ngan ong ïa phi ki khun Israel. Ïa ki la kha ha ka ri Egypt. Amen. U Blei ban ïoh ban pynpoi ha kawei pat ka hima kata ka long ha Kanaan. U Blei jong ngi u hap ban ïalam lyngba ïa ka duriaw kaba saw. Hap ban kha na kata ka jaka. Amen. Hap ban kha, lymda kha ïa ki na kata ka duriaw ba saw, kin ym poi Kanaan. Haleluya. Bad yn pynwai ha kata ka ri khlaw ïa kata ka jinglong, ïa kata ka jinglong, ka jinglong kaba rim kaba jia. Phi i, kita ki khun Israel, balei ba kim poi Kanaan? Namar ba ki rung la ka rung ïa kata ka duriaw kaba saw ryngkat da ka jingkhñium. Dei ne em? He? Ha ka jingleh research ka jong nga, ka jingpeit bniah, ka jingwad bniah jong nga, ong balei ba poi Kanaan tang u Kaleb bad u Joshua? Balei ma kiwei ruh kin ym poi? Namar ba ki la rung ïa kata ka wah, ïa kata ka duriaw kaba saw, ka kren ïa ka jingpynbaptis, ka kren ïa ka jingkylla bamut. Te balei ki briew kiba kum kita ki khlem poi Kanaan? Ka daw ka long, shuwa ba kin rung ïa kata ka duriaw ba saw, ki rah maw mut lynthem ïa u Moses. He? Phi kynmaw ne em? Ki ong, mar ba ïohi kita ki shipai jong u Pharaoh ki ong, me u Moses, me wallam ïa ngi hangne, la ong ngam ïa me, balei me lam ïa ngi hangne? Sa la, sa ïa ïap ki khun jong ngi hangne, ïa me kane ka sngi ngan lynthem maw. Ki la rah la ki maw mut lynthem ïa u Moses. Bad U Blei u ong, hei, wat nym pat, wat nym jam. Kam ïaid shakhmat. Haleluya. Haleluya. Dei ta ka daw ki ong, ta ka daw mareh la mareh, rung la ka rung hangtu, khlem da don ka jingkylla bamut. Ta ka daw ki sahkut bad ki ïap ha ka ri khlaw. Ki khlem poi Kanaan. Bad nga ong ïa phi, kita kiba la kha na ka ri Egypt, baroh khoit ki pyut ha ka ri khlaw. Ani ka song bha kata ka ri khlaw. Ba balei? 6 lak tang ki rangbah kiba mih na ka ri Egypt. Kheiñ lang kynthei khynnah. Nga shu ong ine, ym palat ïa ka 30 lak. Mutdur. Oh, katu ka ri khlaw ka dang ïa sma u tung namar ong kawei kat uta u 30 lak ïa ïap lut sa tang u Kaleb bad u Joshua. Te kiba dang kha na kane ka ri khlaw. Mynta kiba kha na ka ri khlaw pat de, ka target jong ngi ka long ban leit sha Kanaan. Kiba kha thymmai na ka ri khlaw, ong ka Baibl, U Blei u pynkhreh sa ïa kawei ka bynta ban dei ban leh ïa ka wah Jordan. Haleluya. Hap ban kam ïa kata ka wah Jordan. Ka kren beit ïa ka jingkylla bamut. Lymda kam nangne phin ym don jaka. Haleluya. Hato ym don jingkieng kita ki por? Heh? Ym don jingkieng kita ki por te ka wah. Ha jingshisha ka wah Jordan kam dei ka wah kaba heh. Ym don jingkieng. U Blei um treh jingkieng, kwah beit naduh riew. Haleluya. Kwah ban ïaid beit. Prum beit hangtai beit. Amen. Haleluya. Bad kito ba da kha na ka ri khlaw, kito ki la ïoh ïa ka jingtrei, ïa ka jinghikai kaba shisha. Amen. Kiba da kha nangto bad ka Baibl ki ïathuh ba ki la kam ïa ka wah Jordan sha shiliang bad ki la poi sha ka ri Kanaan. Ong bad nga, haleluya. Haleluya. Amen. Ki la ïoh rung ha ka ri Kanaan namar balei? Ba ki kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Amen. Ko ki khun jong U Blei, peit ka jingkha pat ka donkam palat ïa uwei pa uwei. Phi la kha ne em? Ïoh phi ong, pastor kumno mynta? Da kha nga sa shong hangne. La kha ïa nga. Nga kylli phi, phi la kha pat ne em? Lada em, kane ka dei ka por. Haleluya. Haleluya. Kane ka dei ka por. Lada ym pat kha, U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. Haleluya. Oh, kane ka ktien ka jong U Trai ka jrong palat, ngan pyni, ngan pynkut ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Kaba ong kumne. Kaba u apostol Paul u kren sha ki nong Ephesos, lynnong kaba 2, dkhot kaba 12, 19, ka ong, naba ïa u briew uba la kha pat un ym long shuh u khun sohsyiem. Amen. Ong ba ngan ym long shuh u khun sohsyiem. Mynshuwa da phi ngi ki nongramrai shatai ïa ka sohthiang ïa ong sohsyiem. Ngi ïoh phi ruh phi ong sohsyiem. Heh? Nga pule kane ka Baibl dang kylla mo, nang ngi khun sohsyiem. Ngi dang khun sohsyiem ne ma ngi. Ngam sngewthuh, nga ruh nang sngewthuh khongpong. Hadien ba nga pule nga duwai U Mynsiem. Ngam dei me khun sohsyiem, khun kata ka ding soh thiah. Me dei khun jaka hima. Haleluya. Amen. Khun sohsyiem kaba mut na kane ka hima phi leit ha kawei pat ka hima, phi long sohshnong, long sohsyiem, long nongwei, nongar. Haleluya. Ta ka daw ïa uto uba la kha ha kato ka jaka, u la dei u trai shnong, um dei shuh u khun sohsyiem, khun nongwei. Amen. Bad u Paul u kren sha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 8, kaba ong kumne. Lada la kha ïa ngi ha ka hima jong U Trai, ngim dei shuh ki khun pongka. Haleluya. Ki khun pongka, ka mut ki shu. Ngan ong kumno, wat nym sngew ei ei la nga kren ïa kane mo. Namar ka jingshisha ka don hangne. Amen. Ka jingshisha ka don, ki khun pongka ka kren ïa ka pop ka jot, ki kren ïa ki khun khlem kmie khlem kpa, ki khun, wow. Ngan ong kumno, ki shi ong kine ki riewsurok khun kren. Ngi su tad dor ba nong kumta ne. Ngi dei ki khun jong U Blei. Haba ngi la kha ha ka hima jong U Trai, ngi long noh ki khun kyntang, ki khun khuid, ki khun don burom, ym dei shuh ki khun pongka. Haleluya. Amen. Namar shisien ngi la long ki khun pongka, ki khun da, ki bym, ki khun ngan ong kumno, ki khun bym dap rynïeng. Ka don tang ka jinglong jot, long pop, long kumta ter ter, ka jinglong jakhlia ha ka jingim. Hynrei naduh ka sngi kaba ngi kylla kaba mut, la kha noh ïa ngi ki khun don burom. Haleluya. Nga ngeit na pdeng jong phi ki khun jong U Blei kiba don ha kane ka por ruh, la kha ïa phi ki khun don burom. Ta ka daw phi shong mynta hangne ruh, phi long kiba don burom ha khmat jong U Blei. Amen. Ngi long ki khun kiba don burom ha khmat ka jong U Blei. Ko ba ïeit jong U Blei, donkam ban kha ïa uwei pa uwei sa shisien. Kren ïa ka jingkylla ba mut. Dei noh ïa ka jinglong kiba sniew baroh, ïa ka jingbam, ïa ka jingdih, ïa ka jingkren, ïa ka jingim jaboh jabad, ka thok ka shukor, ka lamler, ka lorni briew, ka bishni briew, kaba thaw jingïakeja, kaba thaw ka jingïapait ïapra. Dei noh ïa kata baroh. Bad pdiang ïa U Trai ha ka jingim. Haleluya. Trai un kyrkhu kane ka por.